Gini duai. Au blei baduk pa jungi ubah bening. Utrai jungi met badu trai jungi min sim ke jungi. Utrai jaga kam baduk li jangka balang. Utrai jungi ki ei baro ke bangela banyoi. Badu trai ru jungi ta ke bangimla banyoi ko kenran daga kmat ka bakan jado ke jungi. Mela thao mela pelong ye ki baro badame ko kenrat lalong ki ei baro ki balalong badu jing thao uba kodor na ki baro ulong ken ubriu daga jing tmu babha hakabame mela tmu ye u mela bu ken haga kper hakabame menaya u yaga jing suk badaga jing embam jukun henry utau briu ken ulayale persya yame nang ta ken nablay kasdang ka jing pang ka jing shitom kajing sedang ko kenrat jengki ei baro kalanot ke shipa ke kuslai ke pisam mensim bat hadu jeng ke jingyap ablay ke malong ablay ke jingyap met ba mensim hadien jeng ke pop ke bau briu ulayale persya yame namar ablay la shim yu naga domet ya kataru uhaban lay pai syata amdan jengker men syu yu briu amdan jengker men syu yu briu ubakum manga ubakum mangi Henry ablay jonga arajar snem mensyua meladon ya pelan ke babam jukut naduk mendang long ke bertai ong tin ke jongmi melapa ke nyelo jong ukun ubala kamarway ula im ula yat bar ula yap alor ke ding pna bar hoy en ablay ula sya ya ke jing sya ke basyir kaitam ban yeng baban im na ke bentan jongi ban penmis nam ablay baban yapru tang banga bat mangi ngin yo ban laj im Terai babha hagasngi kabalay. Mela mipat na kabayam kumbawa donbor ba mela job ya kapop bat yung soitan. Baday kani au blay baduk pa. Hagasngi pendekas mela pa ya kabor umensim. Ban pendep ya ka jingkular kan. Baday namar kani kan. Kabangi nginut banwan na kemat jongme. Ban yam kemat jongme ban duwairu. Ban ya lap kan ya ka gospel ka jimpenemay. Kabau syakri ubarit ujongme. Ngayang naganega jangka kabakentang ko kenrat sa syusin pan. Ban pla ya kata kabanga ngalaman. Ya kata kabami melatau tuma ya gajing im gajonga. Ya kabanga syam ken yo jisu. Haga jing im batang ya kata ko kenran. Ngala ban ya tu syaki kun gajongme. Kibalaban yos ngau haganiga step jongganiga sngi. But hoy au blay hagi por baro jung jing im namar kata ko kenrad yang lang badu syakri ujong mi nabaklem mami omla ban le ai trai babha yang lang kershan yu ko kenrad namar kata ken ka hoy kan long hoy ka balong em kan long em tang ye kata ka ba me iben yu syakri jong me un kren hagani ka step kan long ka bor ye ke baladu bor ka jingkermen ye ke baladu jingkermen ka jing pelat lut ye ke bala syate ke bala syakum haki bojong ka pop ki bojong ka jingmlin ki wasniu haki bojong syaitan bat ka pop ablay ka mau nong rai shaman simuang ye ke saikum jong ka raibi la batat de ka jing ed balay trai ken yengken mare ken rensien bau jisu ula pelat lut ye nga padhoy ken ablay ke bapang ke bashitom haka met bad haka mensim men pen kia yaki naba melong unong pen kia ujongi ken ablay yeng lang baru syakri ujong me kerana teraingin syashkor melong ublay hi sngau ya gajing dwai haka kerteng gajong ujisu ngadwai ngapan da gajingen amen ki para bangit ki ba ied baro ka bentana gaktihen gajong ublay ka bangakwa ban bukum kan nongrim Jangga jingalap ke jonga hagani ke step jangga ni ke sngi. Kembangalapan kan mau men syam tayo hang tay hamau lais im. Ngalaong ye gani bat shanu ke bau blay uiben ban penyang ngalau jong syakri ubaren ngajukli ye gani ke jingkli ye pi judon ne em ye ka bible bat pi haba pi ra aba pi wan syakayen ka ba kentang ka jong ublay. Ngam tip lesi hagane ka por kat nongut ngidon ye gaktien ka jong oblay ki jengja ki lanang ja ki para bat ki men kat non ka por ye ngi ka bangida trangin dakwa bangin wat ye gane gaktien ka jong oblay ngin nom lap satya panamar kata ka daw nga kentu ye pi
Lada pim don ya ka Bible bat pi shashkor ya ka tien ka jang oblay ka ay ka ba oblay bat salet shiyeng ban pule ya ka kinde jang oblay ka ay ka ba oblay ubu aga donut ka jang akalong aga gospel ka jang Matthias ka lenong ka ba kat nyo ka de khot ka ba kat nyo ka suk ba bangin ken mau kat nyo bat kat nyo ka gospel ka jang Matthias ka lenong ka ba kat nyo ka de khot ru ka ba kat nyo ngan puli ya ka nadu ka de khat ka ba kat sao ka tien ka jang oblay ka ong kum ni ti haba kilayawan ha u upat ba uwei ubriu ulawan ha u ka ba mot hau jisu uda dem khot siu hakmat jang u jisu uda ong kada khat ka ba khat san ka ong ko trai to isne yo kun jonga naba upang bhur u kordit ru naba u hab jindai hagading jindai ru hakaom kabamot haba kie kani ka jingpang kabadan hakamet ka jong uni ukun jong uni ubriu uba ubriu uwalam hakmat jong u jitsu kalong ba utur shane shatai ukelan ba haba kapang galap hariat uno lese syariat uhab hagading hawa bat kum ta ter kata kadiga jingmod jang kadekat kabakat san kadekat kabakat riu ong uniu briu ngalawan lamru ya haki senran jong me ti kimla ban pen khia ya poi kadekat kabakat nyo jisu ong jisu ti ulay thu bat ula ong api kapateng ben riu bam ngej bat bam mutlab sakat no ngan long lembat pi sakat no ngan sya ya pi to walam ya ushani ken shana ki para banget ki ba it ki jonga hotrai kani ka bentana ka tin ka jo blay ya ka bangala puli kalong naga gospel ka jo Matthias ka bangalong uni ulang usenran jong u jisu uwe nage kat arngot ki ba u jisu ulajin barok na preng jongi ngengej kamtam ki balalong ki kristan ngengej bakitip uay uni Matthias uday uta unong lum kajana ubajulum yake kajana man kabenai man kekuatar nakiju kabalabu ya uda ka sorka rum hod uday ujiu badai namar kani baki jiu kishun bat ki isi yauni Matthias namar baki ong ba uyalog lani uyadei bat ka sorka rum hagadagapor bat namar katagadao la isi la shun yauni bala ongru ba uday ubriu hagadagapor ka ba umpat kelang ka mamod uday ubriu ken ubajubam lani ubajutu napdeng kapor shigapor kenang bakan krau kaspa bat kum ta ter para bangit kiba ihej uni Matthias hadin baula kala kabamod hadin bau jisu ula kot yu kaladon ka jingkala kaba omdei tang kabanabar kaladon ka jingkala met bat mensim kaba ula ilut yeki ai onga tin ka jong oblay what you shabi habau jisu ukot yagu shabi jong ka office but ya kata ka office kaba ushong laong ba ula i no bang but ula i no yeki ai baro ban bud yau nong penim bat yau nong siu spa baga jingtmu kabau Matthias uto kalong ken nagabanta ki brio habaki puli ya kanega gospel ka jong u kalong baki kintip bauta u jisu u ba u ngej ulang u jisu ulang ma u utrai u mesaya u kun jong u blay bat om tang kata bakiru kin sngotu badai tang u jisu ubalaban penim ya ka perthai bad ya ka jaj benriu Israel bad ya ka perthai hi barokawai hagalenong ka ba katnyo ki para bangit ki ba iyan kaladon ka jingja ka ba pala ka ba ujisu ukiu shalor jong utau luom haka ba ulaya lam ya ki sunran karto kat ningot ya ka ban yoi ya ka jingja ka ba pala ka ba long impossible haka tin pareng ka ba utau eli Moses ban kiwei long ar ba laingot lembat ang ka Bible hang ni ka ba ki lami pau balaong kadang ka jingja ka ba pala hado kata-kata Henry long hadin bakilawan ken nau taulum
kilaya shem ken yo tau pat ba hagada khat kabakat sao bat kumbang ala puli katoga jingja kabau jisu uang habau tau briu ulawan yalam yalau jong ukun uang ko kenrat jonga om dei tang bau ni ukun jonga upang kabanganga pat ka donun henrai kalong ngalaya lam ti yaki ngalaya lam yung ni ukun jonga bagi kesenran ke jong me ki babut ye me kini ken duai henrai kem shim lala satya ya kaban penkhia lani ya kaban bekno yau tau ksun obadan napo jong uniu kun padu jisu hagadekat kabakat sau wong ken ye gini ke kentien kapateng benriu kabaken riang kabam ngek bat kabam mutlam sakat no ngan long lembat pi bat sakat no ngan sha ye pi ki para benget ki ba ien kene gadekat kabakat nyau kini ki arteli ki jingkeli ki badan udak jingkeli ki long ki ki kentien ki bangen yalap aga bau belai obo aga donun sakat no ngan long lembat pi sakat no ngan sha ye pi ka jingmut ka bau jisu ang ko ki senran ki jonga ken mau habau jisu ukran kamut badan tang ki senran kem don tang ki parisi kem don ru tang ki bam ngej ka bamot don lut baro hang ta ki bayot ngau namar ka daga dau ka kubor ka jonga ka bau blai ubu aga donun kalong naga banta jong pi ki balang ngej naga banta jong pi ki balong ki pa jong ka balang ki balong ke nong sharai jong ka balang kumju naga benta jong pi ke bampat shim langet yu jisu ru kumju kata kalung ke kubor ka bau blai obo aga donun haga nega step jong ke nega sngi banong yang abat ia pi sakat no oblai unsha sakat no ngen nang yalap ya ka tien ka jong oblai ka ba manga bat mangi ngen nang long kumju shi kumju baro shi tayau layo ban pelong jing seng yalap ngangai bahang ni aga like se ngangai baga balang presbyterian jongi kam dei tang kasin ka baningkong ka bangi yo ye ki jing seng yalap ki ba kum kini Shispa prabosan sedam ka balang kalalan kalayat lentih ke jongka deki pau hajar sin laya lab ya ke gospel ke jauh trai uang jisu hang ni sakat no nganang ailat ya pi ngan sha ya pi sakat no bapi longkom jo shikom jo ki para bat ki men ke jonga sakat no nganang yalam ki bapej na ke YouTube compare pi don hang no hagan ke step sakan no ngenang yalam bapi nang sa kitu ki ju ki brio ki bamenen sakan no ngenang yalam bagak tien ka jong blai annang pensawa bagak jingem ka jongi ngirung haga yen ka bakantang ka jong blai ngi miru ki ju ang kitab Ezekiel kalanong ka balai pun riho ki dekat ka basan haba pirung ban syakri blai pirung nang tay nagagiat lani kag paror kabami ingi lej nagasyasap ngi kabamod haba pirung nang tay ubriyo uba jabo wat lej utuju ubriyo uba jabo lej daka way pat kabriyo uway pat ubriyo nabar uno abo haw kris ulong ujing tao uba tumay para bangay kiba iyan ngayam haba nga perkat ya gani kubar ublay wang ya nga sakat no nga nang ailat ya nga ngan keren sakat no kun kamla biang bau kun jonga ulayam kasngam kadu kun jonga kaud hadu kani kasngi ukun jonga uyasaj naga benta jongpi ailat sisa ailat sepa sakat no blay un ailat yangi bangin rung nagaway kashkor kan mi pat syagaway ngakali ya gani ka jingkali ya kay kosyo bangadway palay kenrat may keren ya gini kigantin ikum ba may ladap rendang ti ikum ba may melasya syo may nga kapika pateng benriyo ka ba kenriang ka ba ngay ka ba mutlam sa kanungan ng siya ya pi kerentang ya kay ba ngay hang ni don lang ti ki farisi ki don ki nong ki senran jo ki bakti ya kejan sakanungan nang aila dia pi para bangai ki ba ihet ki jonga ki don lai teli ki ai
ke jubab ke bau play uai yang hagan ke step ke bening kong ke Bible kong hagan dekat ke bakat kendai anda kumta ki senran ke dekat ke bakat perangan pulih uji suti ulas neng yu tauk suan uru ulami no na u tiu tau kena ulakia nadu kata pohar Kadakat gabakat kendai kong anda kumta kisenran kilawan ha uji su jar bat kilaong balai bangimla ti kenrat banbe no yau uji su ti ulayatu bat ulaong namar kajing bom ngai jong pi ken kai gaba pelong uji su ban keren ye kedu ki kentien ki ba uladap harendang ki kentien I kumbo ong katuh ngalabyang ti ngamla syuk banai lat ya pi I kumba ki kentien ki ba dom ki jong u ki ba ulangnya shisha kaju para bangit ki ba ihit ki jong ngau trai ba ki parlog kadau ga bening kong ga dei ken namar ga jing bam ngej bat ga jing artatien ga jong pi ki para bat ki hinmen ga jong ha kumba ngala pule ga dekat ka bakat kendai Ujisu uklembure ujubab bet direct onggak tien nongway he speaks straight forward ukren bet kumbagadei ban keren ongga dau ba pi pimla pula pa duai ti pi ngalai bor ti pi banlej ararngon pilawan ye tu yang bo bagi kamba kija henry mentapat balai pimla shu nama kedega jembam ngai jong pi para bangit kiba ihe hang ni uji su wong ye ki bangakwa yang hi ya ka bangingin ngau thu ye kan ni haga jing ya lenti hi jong ga jing haga jing ka ba man la ga sngi ken mau bon na preng jongi kom ki kristan haga ne ga jing bada ga jing ya lenti ga gospel o yones kalanang ga balai ga dekat ga ba khat riu ngiong nambar bu belai u I kata ya ga bertai kat ba ula aitino bat kom ta ter ong ladang nget hau nginam jatshu ngin yu ya ga jing bam jukod henry bon na breng jongi ngiklet ban puli ya ga dekat ka ba khat pra ka dekat ga ba khat kendai ba ki dekat ki ba bun ki ba jisu ang kin mau ya ga jingle jong pi on I thu ya pi dei ki ban nang no ki para bat ki hinmen dei kan ni kan ka ba jisu ang haba pi ong yanga pila de ke senran ke jonga kamut tang ba pilangej kala biang ye pi henry kadon kam ka jingle ka jong piru ya ka ba pi kam ye ladi ba pi de ken ki kun ke jong oblei ko ki para bat ki henmen ke jonga ngala ong menne kan ni kam de shu ka sin ka baning kong ka bangin ang yalap ye ka kubor bangin na yalap ko ki pa jong ka yeng hang no pi don ko ki kami jong ka yeng hang no pi don ko ki kon samla hang no pi don na gini gisngi pi don ka jingye dei badu blai ka ba jan ngam dei shu ka sin ka baning kong ka ba na ka shintur ka jonga na ka shintur jong ki shakri ka jong utrai bakin yalap ya ka gospel ka jing pendemai henry ka jing bat ka jing ya lenti ka jongi kasuk ba ya ka ba manga bat mangi nginong tangkin nong kam ngiong bangi long bangi ngai yo blai henry ka jingle ka jongi kalong persya ya ka mon ka jong blai ngaken mau yo we rang ba balang ha ka we ka snong komban nyo pras nem men shwa ha ka jing ya lap long hadien balawai ka jing seng long ki pastor kita memesan ya se pastor ngin ya lang ha ka we ka yeng jong shakri jong utrai namar la slemba na do bala jiet ya ukumud khot jaga komite balang juan jingya seng shu balatip baga dau kalok baga kun jong u kalapang kayong ya kata brain malaria balong baga don ka jing shitom kaba jurba hado kata kaba unyukli jongka hagada ka por ka bangi len ngadang mut dayu shenrang nama unyukli jongka ola haplot naga kli long ken bau tau rang ba wong habanga ngalayo I ya kini ka kun bagapang ngam shimlawan shu shiga jing seng namar banga dom yo blay namar bangong balay ken ko try banga mat ya kini ka jing kat ni balaong banga lawat keleng satlak jong ka bertai namar baga dikit han bordar kani ka bordar Meghalaya bat Assam ka jongi long bau tau briu ulaong ken ladon ki briu ki baong tolek no si udan utau dekar lani udan tau briu ubadan kumta bat kumta bala ong balam mare ru syata hagadaga kelumar
balong bau tau briwong piap ayang asan lak kapisa ngan penkia ye ini kun jong pi balong ken kata ulalet aba uyatu utau rang ba la seilut ye kapisa san ban riulak la di ye ki jaka puta tang namar banyo ye ga jing sumar pada bau tau briu ulayo ye kata kapisa ula pet bak bad ula jak no nang ta balong ken kata ka jing jia baga jing itu long baga kun ka jong uta naga jing yap sya ka jing jon yap kam yap lanu lanu la sa satang ka shieng baga snem and ray day haga kata ka sngi ka ba ukala ka ba mod udam bagi kosil bandwai ban ya yam lembat ka balang ka jong u haga da por badai hang ta ken ka ba ukala ka ba wad banong ngan nget yo blai jonga baroshi kata ngala I lani ngala kiarno na ka jing shakri ban ngala isi yo blai ban minta ken ngan wan pai no shigasem ngan yat ka jing yat lenti ka jonga ka batumai badom tang kata ladau blai ushim no ya ka kun jongaru ya kata ngapdiang namar bangalanget bangala shanya pura haga jing im ka jonga hau nong panim jonga ken kalayat kumbalai banai ai ka julong ka jing ya burom brio ngafon ya u ba ngayo ban kali na ke pastor bagi tamasan ilalong kumno idai kun jong iba bat kum ta ter para bangit kiba iit ka ai ka badsyag tolong bau niu brio ulafon wang pastor ngani tu ye pi bai kun jonga im don show bat kum ta ngala persyang ban kren bangala sngosi ula penbet yanga ya kata ka jing ong I kun jonga im don show hayeng nama minta ilalai shishalong ban beteng biang ya ka jing pule ki para bat ke henman ke jongau trai hang nungi don ye ka jinget aga bakum ke ni gesngi ka bamanga bat mangi hingi em ngi pai shaka diang ngi pai shaka mon ngi yo I ye ka jingdo jingkerman jong ke ni ka jok ka bangi ngi em men shem ta yo ngalapan kan mau banga kren shabang ka jing do nut ka jong u jona ki para bat ke henman ke jonga long bau ni ubriu ulas ngotu habau don halor jong galieng bau blai udai mau uba penkie ye ka ga eryong Ka donut jong u nama ka krau ka igo ka krau kata ka jing snow ka jong u baga ei ka ba ule ka long ka ba day ba na mar ka ta tau ken u neu jona uang bread yang a shom penyo I ye ka ni ka lieng penyo I ye ka ni ka duriang baga jai u klempan mahap no blay u lawan u doka u la bam lai sngi hak po ba de hadu lai sngi un sakala ka ba mun ngi em hakane ka jok ka ba kum kani ko ki para ba ki henmen ke jonga ka ba ki briu hakane ki sngi em kat kandai teligi snem la ruai menne kat kandai teligi snem ke la yan ka ba ngi yo I yo blai ba don hapdeng jongi ngi yo I ya ka buram ka jongo blai ngaken mau haka website lada pipej ya ka shilong revival ka don ka to jingkren jongoi ka brio ka ba ka narrator lani ka tu ka ba I news lani ka ba kren ka ong ye kini ki kentin nga kum ka brio ka ba wat jingtip kum nu ken ngala banlen how can I deny ya ka jingdon ka jongo blay ya ka jingyat ka jongo blay hapdeng jongki balang hari kasih jantia ngadai ka ba mnget kumno ken ngala ban denai lane ban len ya ga jing don ga jong oblay ba oblay jong ini ki kristan ulong oblay ubaim para banget ki ba iya kumbanga ong habang apet ya ga ni ga jog ngamla klem da jaw omman ngi download ya ki kali kani ka bor jong ka YouTube ka internet ka bangiyo ya ka banyalap ya ka gospel ki briu ki badon haki yeng ki sam haki shnong kalaban long ha jingtia kalaban hakali kalaban long hangno pilaban sngam ngi download ya ki kor ki bor ka pisang ibon na gini gisngi ngila kilat jing kamai kilat jing puli henry ki para bat ki henman ngampat jio ya kani ka jog ka jok kabam don jingkerman ka jong kabam don lat haka baga jong kabang ngampat jioi kade ka jok kabam tip ya ka ai ka ba ukres ulale habangi pai kombalaong ki kinong mikmat ki badan buram ke jongi haki jingja ki badang arlot lai teligisngi ki bala leitno ki bala pinsu jer ya ka jingya lenti bade ka jing em jongi obril warga sorkar kong bangimla lesi fully
pi ban yale ia kene kadon lesi ka jing shisha hagata namar ki para benget ki ba ihet ki jonga ki khmi lenti ba kong ka balang habangi ngi tip ya ka bor ka jong blai ngila yai bat u hendrei haba ka balang ka pertei ka pet kombalale uni ubreu ula ya lam ya lagi jong ukun sheki senran hendrei ni ki senran kimla satya ngaken mau ya ka wei ka jing ong jong wei ubreu lada bikwa ban pet ya ka politics ka ba jakliatam lei pet haki balang ke jongi ken para bengen ke ba ien kanungut na preng jongi ke ba shashkor na kani ke YouTube bagi ba don hang ni kanungut na preng jongi de ka jing im ka banging im ngila penleran bangila that ya lo jong blai kanungut na preng jongi haka kwai dok ha dakilak ngilen tia amen buat hang ta man kiwa ka yeng ka jong blai ngim tre banyak keren ya ki ai ke bakan jaman sim katati nai na ka bantan jong pidai ki balatip te yu jisu pidai te ki balatip yu trai empat keren ya ki bampat ngen ya kita kilayo i ka syong haki bakin pediang lane kim pediang dia pi bat yanga ongutrai sakat no ken pitrai ka dei ka financial problem ka jing sniu jong ka juk ka banging iem ka ri ka bangiem pitrai ka dei ka jing duna jong ka pisa pitrai ka dei ka psychological problem ka dei ka jing duna ka jing purkhat ka jabing ka dei ka spiritual problem uji suwang aga gospel Matias bakani ka jing sniu kami nang ni naga donu jong ubreu kaba klaim kaba peniap kaba nuti kaba batbor kaba lebor kani gaktien jong blai omdai bakaran mangau pastor ka problem ka jing ka bangi im magini gisngi kamdai ka problem jong ka physical kamdai ka problem jong ka pisa kamdai ka problem jong ki ai kadai ka spiritual problem kadai ka ni baro shitayo layalam nado kamit ngining kong bat menta baro shisngi lada pim kala ka bamon lada pim kala ka bamon lada kani kampen kala ya pi pastor marpana shiwan kai shalak se pelut kai ya kapor nalo bagi dunah ya ka jingim tang nyau po ba prapos nem ngiem ma ga bertai wan pelut kai ban penserwa lada ka donut jong pi bat jonga kam kala ka bamon sakat no ki para banget ki bayan anang yalap ya gaktien ka jong blai pim sngo bau jisu ong ye kini ki jo ki kentien sakat no khon nganang yalap ba pin long ki jo shi ki jo lakmi lenti baka balang presbyterian khat khandai snem ngalaong wat ki bam ngeng ki ong ublei jong ki kristan udai ublei ubaim om dai ba ong manga ide ginong yalam jong ka sengkasi hak ada kapor kiong bau blei jong ki kristan u jisu jong ki kristan udai blei ubaim ki acknowledge ki basa ang te hanong krem andai khat khandai snem kalayaj ngila penleran yo blei ngila de ban long mangi ka jing shai sha ka berthai ngila de ban long mangi kan nuksa bat ka jing kermen ya ka jing do jing kermen ya kani ka jok ka bangingim andai tang namar bangi dai tang ki baong ngilang ngej ngi klem le u chi suang sakan no ya pi ngan sha ya pi ngan ya lap ya ka tien ka jo blai ka bar ong ga khot ka bar pho kila don ka jing ya kran kum ta ba ga khot ka bar pho khna manum slam ka por kong henrai ong u jisu yo kenja oba kum uni onumi klem ka jing duai lada pi klem duai ken mau u kenja oba kum uni pinomla ban penmi lano ro kawai ka banga kwa ban ong kalong dai tang ka balang kristan ka hikai ya ga jing duai kidan ki wei kin yam baro aga perthei ki duai penepet ya kan yam islam ki dam san ban riusien ban pai shata shaka shnong ka bagiong kata ka mekka ya ga ban duai san ban riusngi ki hindu dang step ki ke aku aban yetu ye pi kidan ka wei ka jing ja ye wei bahayeng e jonga ide ibam pat long kristan
ngadang kena ngampat long pastor ngakan mau hagadagapor itia hajing tia nama kidigi bahaya ngalit kai bat ngadang shim jing shim nang tanah ka kamera ka ba idan idi laka jing di secret komni bat ka syong ukhi ujuman hang ta bat yong ie utau jumai uie shisha bat ikenti nang tanah jing tia bandem khosio ngakendet hang ta map jisu yong sagawai ngakan mau hagapohor ki para bangit ki bain ke bangadang puli hang ti hapok puni hagi snem ke bala no ke bangadang puli ya ka bidi hagi snem ke bala len ngakan mau kedai ka wei ka pepar ke bangadai banle bagada galong kumnu banwan ra ban penyoi lani banwan ra ya ka kelas ka bayadai ban ka jing mani belai jengki wei pat kinyam kanyam Hindu kedai ka wei ka bangayo ya kata ka assignment ngalayalay lang badway parlok o baday utraishnong nagadaga jangka o baday ru utrayeng na markinon kidukot hagadaga yeng gejong u kibalakala kristan daga jingbet ngelapan ya kidagi brio lanika bayeng kijongka o balong kan na gejong u ya kaban ring video badia ka bangin peni kumno bakini kimani blay man laga step sau shiteng ngelaya kie habangi pej bat utau parlok katakan nana ke jongu ke jule ya kata puja man ke step sau shiteng bat habanga pej nga observe ngimla ban yalam namar kamdei ke kamram jongi lani kamdei ke assignment ya ke bangin yalam kadai tang ban shu observe lani ban pej mi kumno kimani belai bat ya ka wei pat ke kam nge se selok hadien ken balong ki para bat ki henmen balai banga kwa ban ya tu kalong man laga step ngisa shitayau man laga step laong ka ki ka krum ka penitanat yeladi ka kre ka krum yeladi ka pong ki jan ki baitanat ka deng ki kadu bat clear bat ka nikti bat ka jan ka zdang ya ka daga jingle nyam ka jongka kat bagadang duai laong yoi ya ka daga video baka sanga yeladi baka kti kita ki kadu ki dong ya ka nikti kini ki badon ha ka nika clear ka jingdeng ki dong baka snam kami ngam ngau thu kale ayu namar ka digaktin marathi ngalalet biang shega college ban ngaong kan yo tau parlong ngau bahasi penkala shega kentin pareng ka bangala ban ngau thu lani ban ya keren bat me badai hangta ka baga donut janga kapan habang ayo ngau yeki kentin ke bakan ni ka briu ka duai kongko blai jonga sakat nuti men snap jari nga meui ngalapen mong kikti ki gejati mem hunsi balai nga jenjar gadni balai keng mem jubab yanga usadu sandar sing wong haga kudlat ka bompat ngej balai wong lada donu balai yo baem pen pausi ngadot kam ti yo tau balai mangabat mapi ki kristan hong unong rai syam mensiem haga lais pa sabuar don belai hapo dengki belai bakumu belai jongi ubas ngau bang ban mab bas ngau berai ya kayam ke jonga pipuli kitab Exodus kalenang kabalai dekat kabanyau Moses wan ngalayos ngau ya kayam jongi kun jonga ngakot yami lek pelaj no se yaki kon jonga idan ti yu blai yu baem kanu sien piladem khosio banduai kanu sien piladem kanu kenta pila pelot agak jat jogutrai pangi ong yela dia bangiri ki kristan tang nu ken nginom sya job ko ki para bat ken men ngaken mau hagada kapor khat khandai snem ben shua kabatang syutihet gajing seng padiet kabaje kabar kadonod kala kende pangadiban kiyo syagayeng gaja utrai Henry mentapat syanukan gaja pidang bang manduai kiyeng kisem jongi kumno ngitip ya kata ka kentorpot jong kata ka isu bordar kabami hagini kisngi usai tanru uyale te ban kentor bot ya pilasi ya kanong rem banong dai tang hadu hang ni melah ban yang na bar ngilom ke jongutrai pila yang banduai kumta para bangai ki bai hen katkum ke jingtip jong kata ka daily infographic ka statistik ka bapen mi
Daka World Bank hagani kesnam. Hadin ke COVID ki ong baki briu ki Islam palan. Nyo po arsnam shiteng. Shwa ka arhajar arpuway, arhajar arpo kat kendai. Ka jing jang ki briu ka deh nyo po unriu. Henry kani kalanang hiar. Kani ka daily infographic ka ong. Ladanga nga kumu pastor nga nyo po arsnam. Banga klat no agasnam nyo po lai. Siya ay nga pulut iya katukah nyo po arsnam ngale ayu. Bagi ong iya kani ba tangha kabatya ngi pulut arpo sansnam. Arpo sansnam ngi pulut tangha kabangitya menmien. Sipo hado san baje. Ngi leitrei kumba sipo snam siteng. Ngi pulut iya kapor hakabak ngi bam iya jing bam ki jungi sansnam ay. Bat ka bakam pela kalong haka social media ka TV bat ki ay ladangi nyo po arsnem ka jing pelut jing kun kalong si po snem jing ka jing kalalit no tang bagi lekai mobile bat ngi pe TV bat kumta ter ka jing kali kalong kain ka bangakwa ban yetu u Jacob u balong u para jing u Jisu u le ya ka wei bakaktin ka jing u blay ka yetu yengi kaong bau niu Jacob kat ar kenta hakasisngi udam hagi kosio bandwai bad ya kani kamat sola ke jong u kani ka kosio ke jong u tang namar baula dem palat kat ar kenta sisngi kani kasni do kalalong kum kasni do masi lane kasni do jong ka ud kanu kenta ngela dem kosio mentale kami katu ke jing duai bam kabagi ong o kabrib palap bakabrib ladap amen. Baka ong dagaktin pareng Jisu penkentang jingbam amen. Aingu rungim aingu syo ngamtip balay bangyele kai badu blay. Para bangay kiba iya u Jisu utip. Yalage jong kisenran ulama daladi. Haka jing kordit ka jing pisa. Kabaka ni haka history ka yeng. Baladaw Jisu umyap alor ka dingna. Ngenomla ban lajem hak per get samane lawang bau khot yalage jong kesenran alise ingin ye dwai kini haga jing yotia u lej biang haga ba arsin bat ka balai sin u lap yaki bakilong kumju ka jing kali ka jonga haga ne kapor kalom kanungut na preng jong pila puli ken ye ka tin ka jong ublay nadus dang hado kot ken kanungut na preng jongi hatu om daimo bangin sangit kelak hakini gisngi badaya tu ubriu ban ki uta ngi amare bat ngi yakuslai syata ya ka ka bau Jisu to haga gospel Matius arpusau ladap ya tu lupa arhajar snem menshiwa yo Jisu ngim ken snem ngi kam ken ya kita ki briu ki bangi yosngau hakini gisngi kadau barok kalong bangim trek ban pulih ya gaktin ke jong oblay bangim trek ban duai babadem khosiu banamar kata kadau ken uji suang sakat no ken ngan ong yepi sakat no te ngan sha yepi haga jing bat haga jing ya lenti kabangan nang yalap shi yalap ngan nang ailat shi ailat yepi bapin long komjo bagabakat do haga ne kapor kalong ladapi pet yakini ki arteli kajing bam ngai kajing artatien layalap shispa bayalap lama dala dieti ya kajing don kajing utau blay lagalong pidai ki bangai lagalong pidai ki bampat ngai lagalong pidai ki balayalam ki balong kinong syarai jengka balang lapilong kinong bud ki jeng utrai Henry kajing jong pi nama kajing le kalong palat ya kajing ya kamuan ka jeng utrai om dai tangkata ya kajing duai bat kaba mi inakini kalong ken kabau Jisu uisi baru syun haduk kata-kata bagada galong ken ka jinglong arsap ka jong obriu ki para banget ki ba ngan yetu ya gawe ka jingja ka bangayo ban puli ha gawe ka kon Laong baladon hangtai hagari Syria, namar hari Nigeria, kabangitip kadegari, kabahaduk menta mene, kajing syak lek ben, bagajing syak penyap ben ki Kristan. Henry omdon media jengga berthai, kiba cover lani, kiba wan ra ya kani. Oh ya kajing ja jeng ki wei ha berthai ki lawan ra run. Henry ya kajing syak penyap ben ki Kristan, dalai lei ruem, kinom wan ra. Laong ki para bangit kiba iit bagata kajing ja kalong, kat
bakidang yang mani belai hakataka jaka kamdei ke yeng mani ka kamra ka beret balaong hakataka kamra kat bakidang yang mani belai idon tang iwe imiet ibanakman ke bau pastor udang yalam laong kat bau udang kren laong larung kini ki riu king atiar kila kiu badhang ta hakamiet bau pastor ukren kilang pastor ngap no ngan keren no manga ula shim yu microphone bad ula keren utau brio wong lada pi dang kwa ban mani yu jisu lada pi kwa ya gaba pi penang mani yu tau jisu ngan pa ya gini ki brio ki jonga bakin siap yap no ya pi balada pi dang kwa ban lajem kilai pet no nang ni ngan nang ai lahat ya pi bad kumta ki para wong an nyau tang wei hadosan ula poi wei ar bat lai nyau pau prapau naga shispa kela mare don ke bala yam la sha yu ki kena don ke bala ya pet don ke bala ya mare kran ki don ke bala kalet ru ya lagi jong ki kun tang namar ban la em bala ong hadien bala poi hau tau nambar ubesan balula keren ula yu i nama ki don tang shispa tam ki dagi brio wang mentang yu i pidan arpo laingon kabangot pilati kena ban yap naga ban tau try upet yu pastor upet ye kinong yalam jang kadaga balang hanta kidem hagi khosi heu bagi ong terai la daga de ban yap ru bat kim keren ai syu yu tau nong yalam baru tahu beri wong ubara ye kesulai ubadai unong yalam jong kita ki riu keng atiar wong pastor sedang biang ban keren sedang biang ye kene jing yalam namar baki arsap kilaped namar baki arsap kilaped hakari jongi suk palan banyalap lai kenta nang ni hari hapor ritor ha asam lada lap ye pi bapi duai ke kerteng ke jong jisu kadai ka an jong ka sorkar ka an ka bagi kon ka black magic act ka balalam an penyap ye pi para bengait ki ba ye lada ke jingkot yang abat ye pi lada ublay untau ye pi bat yang an syam ye pi pilom ke bakom no hang no pidan na gani yusngi kadi ke jingkeli ka baning kong ka bau blay yu keli yu brio adam mela lepom hai medan hai pidan na gani step ki para bat ki hinmen ki jonga pidang yele kai badu blay kani ka dono jong pi kadang bangang ngam lele ngabyang ada try wong ha kani ka step bakin mau ye kani kom ba phile kom ta pinyo lada phila lebha pinyo ilaga jong ka baino andrai lada phiyat kumba la hikai daga nega bertai ia katakan pinyo na khot dia pi na mar kata haga nega step ki para bar ki men kai garai ke jongpi kai ki dau ki ba pi phim tre ban shakri yu blai ule ayu blai yu pi u feel se u blai ula penleran yu blai yu pi ublay umpat penleran na do menta baru ni ublay unum penleran je pi lano ro andai balai ken mangi daga jing im ba daga jing ya lenti ke jongi la yalap la ngam bakla menin men chisngi ya ga jing khon kanungot na breng jongi ki badong try namar melong ubakhoi ngaru ngade balong ubakhoi para bengai ke ba iet ngabo ye kene api ka bible ko ong ujisu ong itu ki kentien hagis ngi ke ba khaddo uta oba pop to unang le pom uta oba hok to unang le hok kata ka pen ishai pa ujisu om pen bor yeno andoi la de ong pastor ngan yeng ngan mare ngadon kam te yo blai ya kene ngi kisamla yeno pi pen bor PM ka jing em ka bapen sngob ha yano
u Jisu u klem yap kai hang tei halor ding pna bagas nam jang u kan mi bapi pinya sriem ya gabertai ngan buru agak tin pareng na gabentaki why Christ did not die on the cross for you to be relevant to the world. Jisu klem yap kai halor gading pna bagas nam jang u gatuan bangi nginum de per than baki wai ki bam ngai pitieng ban long marwai lada pikiran ye gejing shisha lada piyaj ban im kum ba ukris ukot ye pi pen long marwai ngai yanga ye gane andoi pol wang ina la pen hon yo tei te kam la biang ye no pi pen hon na gini yusngi namar kan ye kan ke Jisu sakat no nganangai lat ye pi api ka pateng ban riu ka baken riang ka bamutlop ka bam ngai sakat no kan ngan sya ye pi sakat no don setang shiminit bangan khot ye pi alese thai ba deng le ye pi khon le ye pi te wan se e no se ye ka berthai kan bai te ga jing sok dai tang oblai Jisu wala penhun banaken mau ye ki kentien jo belai geram bawa ngampat jula syamte haga jing im ke jonga ke bangala im shispas bangan lap yo brio haba ula IT ya laga jong ke jing padu babi kain bau bot yo Jisu arpolai snem nalayaj badu trai ngampat babi ki para bangit ki bayi namau belai kombau lakular andai sausi dai mangaken bonsien ngapen ken ngapen leranya badai kan ikan kabau khot yang ni wan pai sekon syukai ye ngan duai kat bangedang duai baro ngindem melaga jogi kle mi se na laga joga joga syong wan shini shikmat ni wan nakmat jong me ko try hagane kapor manaingo ye me au blai baduk pa na marga jingi ka ba me iet yengi ngeken mau ablai kini ki kentien ke ba me keren ye lagi jong ki senran ka balong ningkong yanga ablai kum unong syarai walong upastor ka keren ru ko kan rat na ka bentaki babut ye me ke balong ki kristan kalong ru nagabanta kita ke bampat ngej ngela yo ite dalaga jong kikmat ngela sakhi te trai ya ga jing iet pada ka buram ga jong me henry hadu menta ngidang pen elaga jong ga donut ban yo i baga jing sneu kalatap baru lo ubadom ulatap ya ka ri baga jat benriu ga jongi kabangim i don jing kerman kene baro dai tang habangi yam habangi penret yelade banwan hakajat jong gading pna ga jome sa shisin pat ko kenrat kaburam ga jome kanting shan namar melong ublai ken ublai ubaim uhabakok ru ulale ye kani ulakeli jingkeli balai hadukat ni ka jing sniu kopa henry melaju bab ken yu habakok daga jing yo ipau bat daga jing itu lupa habakok kini barok kam deite ka jingle jonga ublai kadi ke jingle jong me ko mubrio baki kun Israel ken trai be ye kini haduk kat ni ngilong dai ke jingle jong ite ngele kai bat me ablai ngela hon tang bangila long kinong wan jing seng baka don kam yang i bangin le ye kata henry ngila sarong bat ka ego ke jongi ka jinglong marwei ka jing snow sarong kala sensyar bangim don kam sho yano Henry try hagani ke sengi babat ken mau yangi pamiong ken sakat no ken nangai lat ya pi kibun kilara ikiti kini ke lawan man IT kila kala ke bamon Jisu bakodor ngan tuai shim ye ki kom bakilong ko kan rat padhoj ye ke jinge seng baro ka basa ki syakri ke bakodor ki jong me ablai ki bedan ke jinge seng ka ba ar ba ke jinge seng ka ba kaddo ngi tuai ba nang ne na like se kan don
jing kelang ka batmai kum bakala jah ka snem kat kendai spasan nang tai na paryong haka arpu pratrik ka jong ubnai ubasau kala jak i plia ding iberit baka ding ka bahe haka snem kat kendai spa anrio haka arpu kendai trik ka jong ubnai ubasau kare Bible ba hamai rang kala jaru kat kendai snem menjiwa kan sedang nang ni ablay kan pur baka jing penki ka jing pentamai bor o men sim jong me ablay ngau ye ka jing duai map ye ki pop ke jong e barok ke bangi pen ngau si ye me bakir khu ye ki benta barok ye ki bangi la pendap nado ka bastang hado menta ken rat na ba ye ki ne barok ngi duai haka kerteng ka jong jisu badunong penem menta syudu ki bam jukut ru bada ka bawai no jong kene kapor ka jing ai ka jong jisu kris bau trai ka jing iet ka jong blai bat ukpa lemru ba ka jing slok umen sim ba khoi kini ke lai huai blai uba em ke long lem rekat bala ka balang ka jome ken rat ki khun ke jome ki badan hang ne bada ka leng mentala syai syudu ki bam jukut ru amen pada amen.